Dagi hajar ngut ki pait ba mendagasngi kila tu chakaying sa kajong uba Chesterfield thank you. Ban ay ka buram ka pakado haswa ban tep ya kani ka met ka basa uba dai ru general secretary baden jong ga seng HNLC. Ki pait ba kentup nadu kinomi kmat bat kinongi lam nagi seng phalang ba pher ba ki pait ba nong sok song la jan ba na jngai kala poi mendagasngi molai kenton masat ban pen pau ya kajing sngolem halo kajing sha takat jubor kajing im kajong uba Chesterfield haga step ngap jong ka khatlai trek mentau benai nagaliang ki sang bhalangi ba nadu ka komso KSU HYC FKGJP kila pendrem jor ya ka jingle jong ki pulit ban siat yap ya uba Cheres bat kila dawa ba uba lakmen remboy udai bon hershuki no namar ba ula fil hagar kom trekam bat chuchu la yoru ya ki jingkren nak yang kasem nak ka kor thank you bat nakaliang jong kasnong Takulay Ilawan sa kaimlang kasalang kabatmay banjir pat dakaway kalenti badan donren kat imlang kasalang badan donren kat bagasinong katao bagajay benriyo bat kerpang ru badan donren kat bat ngi kung kakur dakamen sim jong kajing smokemen aba yo ya kajing wan pai no jong iba cheris jong thank you bolong men bolong upni bolong para do prasnan jaga kuru kajing dakamen sim jong kajing men kung kakur borok we aba priyo wan sa kajing kala ni pediang da kadonur ke bakmen ni pediang da kadonur ke badak da kajing slay ke pomlaong bau priyo ula kala ban im no bat keimlang kasalang daga lenti daga akor ban yo dorang kat bat la ki jong ki phun bat ikurim ki jong Henry men khalai tarik habang nila yo snow ya ka kubor ya ka ay ka balajay ya una kuru ujang kami sim jengi kung kakurang idap de kami sim kapapait ka danot idap de kami sim kabangimla iya kaban patay hang ni handring hagabakum ngani kapor nagaliang jengi kung kakur thank you nganam la ban ong ay da kumay pat bangila penkain ya ka protokol bangi lompat ba haying ya breu namar ka covid ka kendai aku abadong bakacay benrio hakabakum gani kasngi kam shemating covid kating ikimen chono kibala penyap ya kamensium dap shurang jom uba cheris thank you ulo odom ulawan ka khalai trek ya kene ga yeng kesam ulawan ka ya ke sung mulai jongi ulawan ka ya keri bat kajat benriu ngipat ngiplang kabengsiu ngamar jongi ni kakau pot parari aku abalong yipi bakum ka kenuhun hi ngikeno direct ya kini ki pulit ki padai na kowe ka branch ngong kimen sono branch namar omborok pulit ubas dia udon hi bobha na kemau mananil ra umdei lengba ka jingba jongso mk dekhar bat i ai nongrang nga thrai wat i ki khon angro la impose lengba ki section ki bopher yakinong sono ngide ban pen deban penram om tang tang imlang salang kariba kajat penriu kastit borok kawai kapenram parari piatip bangi yatip kipulit jong kiwe ki jelang
Kiking atiar kira kisuloi kira yak tiki weapons ban lek sekaput ban yakun yakinong shon. Ban kita kinong shon ro kita kibangadon yaki atiar kibobiang. Ban nganget pide kubur ban ngam ba kamizeram polis kalau priap ikinong shon kibawan kini yak kendo kasiap kumbah nyungut ki kulit asam kila kelam. Hame khalia jayu kipulet jong kemensiono branch kilet sekaput kani kaput mau dak baki bat kenton masal sasiang kene mau dak baki patah Kung kaseng hakaban kong ang shop ni snow yakaban pa ina kro smolen siya kurem ikon men ti para bat baro Kadang-kadang kajing day kapajan bat meron ba. Wag ni snow to ba kajing long bere yo lesi nga namla pan priang. Yakum kene kajing dia. Andrei kung kajai pendre bo karpang kabochu pai kmat. Sela jong gunung bu ng tau ni sim. Mba chisim kasngi kinong mi kuli kin sadan ban bujiri yakal dia jong ne ramba. Idon sibon ki kay ban kren andai nganam sim ya kapor ngan suong tanggane ko wai baro ngitip kakhasan tarik muta singi kare kesngi ayu iwai ki chala bat kari india baro ko wai kapan her yakimal lama lairong hai benta ba pher pher andai gejat benre ko jungi kapan her ikalamayong rengkat bat ki ummat katakan kecing keli kalong kecing lai luat ke bakumnu kum kecet pendri yo kerpang kakerwo sarkar galong sange kecing ya salah sop akasenya sange kecing ya penyak sya kendong kan serat tibat ya ulah kam sensya toyak ke masa dari kita preng ya kum kini kecing ya penyak sop nasa mendong kapur pakaya yo lese kan sekelas new nak kelas new tam kecing bitar geni hakata kapor yenu kan keno bad yenu kan klukti inong sensar ibabat yo lakap sensar ihap kan sautu nang ni sakmat geni ga kelemat ba kecing duno yung ni orang ba kalau kecing du ba kra hadu kata-kata handrai ngasoban ong ulai ka sla jong perthai inong rem ba kam ju kijai kersiupat jiki kon samla jong beri ni terak terak Kung gajukren na kapor sa kapor. Kamday ka kampok, bat kamday ka sang hangiyang ban kren, ban yada ya keri ka kajat pun ribu koy. Let's sok ba che sa dua rubulay. Nang jungo arsot ya keri ka kajat pun ribu koy. Kimati bat kikam pudak hagisnam gablay no baro. Kinam long le noy. Ada kikun samla. Kinjay pertelun yak kikam hakan di babay hakan di basay. Jong kareti sensa. Tanya banyak kun nam ta kita ba dasan jong kari bakajat kan ribu tang ni kentin ba kenya kuble sibun sejar mo Yong inga sobha wan shao na yin balwan bu na yin nama ngamla banyak banyeng bangam don kali bangan poi sa takacaka nang ni ang tipo jeng sia tingin bangsi kung kasay ni haban wan shao ni haban libu i kum ba lakwa but kata kecingong jungi bandon kali kapan kendit ingi bakat dibaci bandon kali henrai kapan sungtu palingi ba imsim la celia ya kamlu jong sarkar na takadau iem kum bai juim hadin balaja ya baci nakaliang DGP nakaliang Konrad sama kilong nakaliang DGP wong ba ubaci wele pasya ay kabor pulit hakapor kabakiwan kem na ying lai bijim step henrai pingon rung hayin jong briu lai bijim nong step kum kinong tu kinong shon ngangong lada ubache uladan katiar atau kapor uladi belai betege asnan udan gahak banyada ya lagi lada kalong kumta kumbal kelor pulet henrai kamlong pa kumta namar hakijinya kendo jungi na kapor sakapor ngitip kalong met kalong rengyen ka kwat kia jong bachi kalong hakan nukur kong
kajingong jong chief minister ba lapatha ay pulit balikam yo wachi omban sediap ngadong yo kontrak sama menta haba mela sutu wala feel ka system balay bom suspend ni tu pulit ningkong nisha ka kamram ka kongsan ka ningkong du jong siam haba wala sutu bagi dagi bol trekam jong sarkar kimla ban kongo ka yu khridu jong state jong sarkar ka kamram ka ningkong ka di bom suspend shwai ki krang makanu kanu ka inquiry ka ba anburu ka di belong ka khui ka suba Henry ya katam simale na syukran tam tabik miau kumbong de chief minister ubadak de histori batiang pegane jingle e bache kalong gay ka mayan ba wala ibache mentai lelek sedwar jong glei Henry kum ki pai ba jong bri nyotrak ngilen plek jimot kindia ya ka jingem jong bache nadu padang sama hadu indalong ramba hadu inda khat nakani ka selapor thai kata kabangi haban plek jimot kani khatsam trik agos Nyimla amalan ke jingim jong bache ide ibu jingkeli ya kani khatsam trik agos jong kasni yo lailu jong gari India Wajau kesap the foreign terrorists buat nak expand ke Bombay kidang kamen balik menjang ala le dia sediap kadang balik ke bakla balik him sukai Nigeria long bakla banuan ada kadang set UMPD rusak ada kadang set UTD rusak ada kadang set life imprisonment rusak ada people bigmot hang untuk dak you lalu piyok tulu yang hang ngam soye Kostor ka badan buram kani golong ke message ka clear balai piwan siat yap yo men jonga nalo mengidos tang arngot sipara kita in oing amarway baro caption we dingit kle haduk si jing ab jopi caption we dingit kle na de ro nam song thai ka panganang rin sin ni slap thai Nakik paru isang balang baro pangai tinggi kursian lang nga ini dorong kapal nga kot iki uno no po don kam nga kinuan nanong chang thai nanong chang liti lada na song thai kanja pa sa giway kam laysot pa ba nakapatakan di kajing duo no ai ngidon kajing sungusun ai ngidon kajing sungulam ya ikurim jang ibasi ba ya nyong ikon ya ibagri ba ya baro dekat jang kajing kesem di badan hapreng kajing kuslai kajing lenga ba kajing sungu duo no irau dekat jang kajing hagani kas sngi ka pementa ba kasun penengru ka idum nyet kumne kani ka dei ka sakhi ka ba ka jai penriu ka ba wat ubleiru so si lang ya kajing sha dekat jubor pemensiam ka ba kodor kajong ibat sirus tafir tangkiu kasur kinong mulai yalau perdok persnam penung lak su ban su e no kumtu haki kendiat sngi mariak lat kumtu ngilawan jeng ngi kat ka ai ke benta ka bana kaliang jeng ngi ben set sengi ni sim ni kelengkor penyerap lang ke ngi stam namar ada pimelap ka por ka benjar ka por ka be kendu jeng e lanu penyerap kasur kinong mulai kat ka ai ke bakila ban le kat ka ai ke service ka bakila ban ai ba ka jeng smolam mi kan ngi kesam kila le na do itu bismi tak haduk kan ka kelet mat ka pementang ba ka kubor ka ba ni pak sopi ka yeng kalong bangin nung ino epi ha ka jing yak denti yang pi bangin yo ya ka justice ka jong iba cheres ta fir thakhiu banum penjerong ya ka jingkaran ngidap ka jing sokya bang hidu no ya wei pan nakirang yele namar ba ula ay ka jing sakri ka jai benriu ula ay ka jing singai ka jai benriu lembati kam sakri jengku hadir mulai sup baki emlang kasalang hadir mulai sup bat ke bor sarkar Henry pat ngidap ka jing leng a bat ni sngo berkeno ya ka sarkar kale lendat bat ka kasimno ya ka jing em jeng ba sie tangkat tukat depor namar ba udai ubriu yang hala ka jong nomrem udai ubriu ubam komu ya ki kambam hot udai ubriu ubadan la kajong kanong rim nginut ban ong ba kani ka jingdu no kan mensim ke pakordor kajong ba serius yo le si de na kadau bagi kam klop jong nur jong no di kam klop jong ki sarkar ni kadon ke ke ka baselendat
ya ka ba shi ula ban tep henry da ka put sianti kila thombo rio ba shi da ka ba kenno lalai pujai henry gini ki jing syak kenno ki jong ba shi ni no ban ong ba ka sur ki no mulai kim pediam namar ha pedang ka jing tiapang umla tang ban yai umla tang ban yang umla kan ban mi sesurok umla kan ban net chemi setai hagi senam ki por ki balai nadu ki thingi ki por ki bewan phai saga emlang ka salang ban yusuk baka emlang ka salang ka jongi ngani shu thu fi khendia i jing i khana kadang pui ke program iba shi ile lengkap dengan haya ke bangalai je ke program iba shi ka first program ke ile hapo kan ni jela ke jungi hapo ke beri hinjuk terap hadir bewan phai ngali ile lambat ngaya ke bangang ngai lam lang i kat no ko yok mesim ke tu besnong haba ki i ke dur khlap jong ba shi ka prang ke mesim jong kiru ba ni i ba uriu le tani uriu ai mesim ke jek riu udar rengkat bat ti ha ke por kini ke aka ka prang ru ya ke jingya lenti ke jong u ba ha pada ke jingya lenti ke jong u ngani tu ipi na ka por support ngaji kendo ngaji songkai iju phone nga na ka por sibun ki inge kran na ka benta ka bet ka biang ke emlang salang ba kila ying ngurang ba pi de khnap de yin de tuni imdai buriu go be ya ka pathai hasno nga thau kat bala I kerpat haginu nu jingnon kam jingarap im jukarna I persyang kat bala I borret I joi I wan thik sesnong I im I mi asurok manithi I so nang de asurok manithi I jhul nang de asurok bangi tho I dona kamet kam koi bang khia ikram wan man I bor I ram kat ka level ke joi I wan da jing suret I im masnong athau kai go pen sosi kalau mangim sim yo don lang bat I wat tamajaw ni khot I na yin haba kidon kam kita polis ban interrogate ki kumaki kwa kadai balai bakali jia haka por kaba dang thia dang sa ko pathai balai bamwan ka por badai kumagi lakran bagi media la baladan tenglai kani ko buram khaddo ko kiyo ba cheres kani ko buram kepala mang namun tajuki nagabanta kanongrim ba kiyeng ba kurang ba kum klawat jugri jeng ay ba kapateng ka bangsawan ba kapateng benda kan sbo ki nongrim bangsa ka mau ya kerteng mi jongpi kidai wei nai kidai ba jeng ya nongrim ba ki pala di gri jeng jeng ibagri ba kiyeng kesam ko mamri kena buat ya ka hok jengpi kumang lai keren magri ka hok kini ban chong thai agar pat nin ka snong nin dan rikat pang agar pat I seng bhalang agar pat bakinyarap ya ni ka yeng ni jing bagri kamnai ban kut hangni kani ka jing wa ka hok namada ka jing sha pinyap dusmon jing ba certificate ka thank you kamnai ban kut no ka hangni imnai ban dai gibri ka baklet be ini ban ying ladagi tuli sisa ka ban reu ini ban wa ka hok bakinya tuli lam ba ka yeng jing bagri kung para pangim ka snong rikat banwa I justice I hok namanda ka jing sha le dan bor ka jang ba charis Yalam lintingi habro ibenta jinga linti tong jing jingi popon ki jinge na ko may benta sa ko pag benta ngai ngo bulay bodi mo ubay lam lintingi hakani por mga ngits kamero nang nis khmat wonder kan lambat ni hagi jinga inti jongi jinga le ka jongi kung kayin hadin kata na ai lo kajing teng subhay ka snang mula kantan masa rang ba snang estik hindi ka snang bro kaway sang sam na snang salong kami ladan lang bangi lado basdang ilado tiya do dem lembat ni nakaliang jung kamso nimla banwan hangni ban pentengen na pi hari ni kong ban panmap na kayeng kasem ke jong pi ba pi haban kit no pi ba pi haban mat no pi ke jing si namar ka sarkar ka khat jubor yo ni ruyele bo kishun ya kayeng jong pi re kishun ya ka jai penreu ni trek jongi Lisyo ban panmap na pi namar ba pi haban kit no pi Pihapan jenjar mo pi, day mo pi pahapan
sengap ya ka sur jong kuli de ma phi ba ha ban sengap ya ka terha jong kari ba ka jap ru jong phi kum ka jap ru nyo trep ni pan map na phi bat nyem la thu bat siu ka liang ya ka jing sha jan jar ya ka jing sha pen si tom jong ki khon ki ti jong phi nam ta kari bat ka jap ru nyo trep jong ni kasangkama kangat hakari ba ka jap ru jong ni la da ka jap ru nyo trep jong phi ka lek lek no ya ka ying ka sem ki jong phi kum ka jap an riu ni kula sa phi bangin don rengkat ba phi ngin yeng yale ngin ya semran rengkat ba phi kat ba ka jap riu ka jong i kedang don ha ka ning slap thai nga su balong ni de ban yeng nga teli ka wei ban pen ti kana bangin de ban yo ya ka jing bishar ka bahok ni de ban yo ya ka hok nam ta uni ru yale ubala yeng nam ta kari bak ka jap riu jong phi sikan tin nam ta iba che ka jing em ka jong phi kalai men si mangi na do magidang khna ret ka jing yale ka jong phi ka pan rehem yang i wei pa wei bangin ya kit ya ba ya kalon kor ka bak phia jong kari bat ka jep ru ka jong phi bat ka jing lek do ka jong phi nak sla par thei ka pan mi ki hajar ki lak ngut ki khundap senrang ki ban ya kit ya ba ki ban len ladi nam ta kari ba ka jep ru ka jing khlap no ka jing place nam ki jong ba che ka pan mi ye sibun ba ki ru yale ki ban yeng nam ta kari bat ka jep ru nang ni khmat ba che wat nam sngo sa not let sok sa kedua rublei ki kam ki jong phi philano yo senyang mo phatam sa kari ujap riu kadai sa kapali ke jonga kadai sa kapali ke jongi kadai sa kapali jong kari bat ka jap riu ni otrap hi karoi ban kit ban ba ban pen urlong ya ka jing angnot ya ka jing thang ke jong phi ha ka ning sla perthei ya kalau kebetulan yang banyak semua ya ki kuli ke belah penyap ki belah syam sendan ka jingim bat ya ka jing ken kiu ken kau jong kita kinong syam ka jingim ban kemen ban toho ban peni bekila job bekilio ban penyap yu wei ni git khot ba e u satar jong ka jaj ban riu jami nginam na ban pedyang kini dan lelei nginam na ban pedyang bat nginam syaru bagani ka jing ja kan syukur tang manginya lum magani ka yeng ngin lek chlum jing tep ngin trano em dan lelei kadika jubab jong wei pu wei khot jong ka jaj ban riu ka jubab ka bakumnu nginai bakhnang bakum gini gingja kanam jashu ngamla ban kran ban sop span ia ka jing pat don nur jong ki khun jong i kurem ban jong ki bahyeng dan bala menunu ban sim ni ka jaka kepala duno kepala khat bor ia ka jingim jong ni urang ba jong ka chat benri ngimla dan le oyam niwan angi tang ban kran ban skolam ban dan ban ta bat pi kapat jong sim ba ngapai iki khun iki bahyeng bro ia ka jing sim jubor ia ka jingim haka por ka bam pandai ka por ban lek na ka slap thai ngasmo ba ni ke ram ni ka yim ka jong pi kung ka chat pen riu ni dan ka air ka ibang di ban siom ya ka yim ka jong pi bangin le nam ta ka yim ka jong pi na ka mantau ni uri orang ba ubale yeng hadu ka bakut na ka banta ka pateng ka ban sawan na ka banta ka menta ka pateng ka ban sawan ni dan tanga jikit bokir riang bangin doai ho boleh utrai kan rat baul pentingan pi unon kan bapi bau boleh utrai kan rat un syem ya ka jaka ya ka bala syem jibuari ka jingim ka jong uni uri orang ba jong ka jaj bende ko jongi aka step khalai tari marka bahar ngap ban kren ya sarkar kuni kani gamdai ganti ngimdai ka jaj bende ko ba khauput ka pin siat ngintin kisiat sikuli jinmi kisamlan ni khman ki bong rangi bam ki phokuli ngin karan le nginum tiang nam ta ka jaj bende wat mut bakini kin penting ya ki samla ki jongi yangi kinong yalam dale duem harke dharlam nginum karan din namar ka jingwan ka jong ki ya ka lai bichi men step tang syong bon lai bichi men step ngalong lupa ki paranang yalam na ya kran shu kala dai lupa ka jing thmu ban pania kam dai shu ka jing thmu ban wan ban kem yu brio lani ban ra ban introget lani ban ra ka jing bishar kat kum badai ka sansar karti sansar ka jongi kadai ka jing thmu ban sim ya ka jingim ban wan ban pania bala pha di brio orang kire pania no yang ikon di Henry Percy kata kicing perkan kata langsung batawan penban daki umat tang manjau habang akan syuktip nganangwan beri haka por khat arbaji
อีกคนยังไงองค์ป้าป่าอีมาอีมันชิวอีลักลัดโลดูกันไปเดินงักทางอีเราจงงัสเนียวนำละบันเลยไอฮาบันเลยอีบาดอนบัวบันชิมya kata jing im juga om di nama kata sawan pon dalam keren cerong ko ki lo pijor ki bayang sem ki kor ki kha ki paramar janmat pang ngai ke jing sneu ngu ya fi baro kat ne fi wan mai i ya ke jing i ki ta fi ke jing be ya fi la ko ta ke jing sneu si thang ban wan pen nen nem ban wan nyak nem ki umat jong ka parai jong hap ki khun ni jong neki khun jong para jong kiba mat ini ke jing snow si bak thang ha ke jing in jong ki ha ka ba ki yo issue ya lo jong pa na du kan klik man te ngas snow kan ke por ngapan map na fi baro walangin liam jong ni kum ki khun ki ti ki kur ki kha baro jong kan jong a kim lapan pen biang ya fi ya ka bang ka di ki jing don kam wat sewi ai toma ka jong bulai wa ha ga ko por ga manta ya ka ban pan pai ya ki jingmot ki jing ha ka khong khom ne ka kitab ka jong ses kalnong ka banong kong ka de khot ka bana ba ka pan rat no ya ka balathong nang ta ha ka shiti je ki hebru kalnong ka khandai ka de khot ka ba arbu hiau gong te kumbala bo ha ki breu ban yap tang si sen bad hadin gane kawan kai jing bisa nang suong ya kini ki kantin ya ka jing sok na i happy ya ka jing sok ka jong ai ya pi om ku makata ka percaya ka ai ngai mga happy wat khuslai hagat dono jong pi lam ne wat shating hinrei nga ong ru hapi ki lok ki jonga wat shating ya kita ki ba penyap no ya kamet ba ki bomla na lor kata bagi la ban le hinrei nga maham ya pi yano pin shating to shating yauta ubahadin ka ba ulap banyak udon ka bor ban bret shot dujok shisha ngong happy to shifting game yauta kine kilong ki kantino try ya ka bang ila pule naga gospel ga jang lutar ka khat ka basaw kidon ka to ka ne ki jing shisha nakini kido khot jong ka bible ya ki bangala pule ha kana ko por ka manta ka jing shisha number 1 bak ka banung kong kalong baka don ka por banyak ka don ka banyak onde tang i ba she mangi barolang kat ki ba yosno ya kini ki contain ha kana ko por yin ya lengba ya ka jingyap bat ka jingyap how brave kamlong ka bangila ban yo arsen lanelai sen ka chen ka jong blai ko Tialom men sim jonga paken tabdom en reiki pen ke mau yanga e perkatrai yanga me ngam ting lei pat me
lawan jing kmen jing kuslai las jing im kadun nesyai ngahun bangati kasisha me berkatra yang Gali dulu Arong. Apa?